Haba ka sorkar ka mut ban ai bynta ïa wat ïa ki nonghikai ruh ban thoh ïa kane ka contingent scheme. Hato, khublei shibun ïa phi ba phi la kylli ïa kane ka jingkylli kaba donkam. Khamtam ha ka jingïadei bad ka duty lane kamram ban thoh census da ki nonghikai. Te ngan shu ïathuh ïa phi ba kane ka kam thoh census ïa ki nonghikai ha ka jingshisha ka sorkar ka ju pynmlien bha ban ai naduh ki por mynshuwa. Ma phi ha ki nongkyndong ha ki por mynshuwa 40, 50 snem kim don kiba nang kiba stad ha nongkyndong. Dei tang ki nonghikai kiba lah ban thoh bad ban pule. Te hynrei ha kane ka juk mynta kam don shuh mynta. Kiba bun ha ki shnong, kiba bun ha ki nongkyndong kiba la nang la stad ban thoh ban pule. Te kam dei shuh ka sorkar ban shaniah tang ha ki nonghikai. Ka dei ban pyrkhat da kumwei pat. Namar ka jingthoh census jong ki nonghikai kan ktah shibun eh ïa ka classroom ha ka kamra klas. Te ngan shu kren beit direct ïa phi. Kaei kaba ngi ktah na ka liang ki nonghikai ka long ka jingbymnang jong ki nongai ïa ka order lane appointment order nangtei napoh office jong Municipal Shillong Municipality Board. Ki ai direct ïa ka appointment sha ki nonghikai. Ki ïaid lait, ki bypass ïa ki head of institution, ki principal. Bad ka appointment ka long khlem tip ki principal. Ka shu poi ha skul, ki ai ïa ki nonghikai. Kane nga shem ba kam long kaba dei, kam dei ka proportional. Ha ka jingshisha, shisien ki mut ban thung ïa kino kino nonghikai, ki dei ban ïasyllok, ki dei ban ïakren, ki dei ban ïakhliew jingmut shuwa bad ki principal lane ki head of institution. Kino kiba kwah ban leit ban thoh census, kino kiba ki bym kwah ban leit ban thoh census, kino kiba pang ki nonghikai, kino kiba lah ban thoh, ïa kata principal ki tip bha. Hynrei kane ki jingïaid lait jong ki ïa ka head of institution, ïa ki principal, ba ka wan direct, kane kam long ka proper, kam long ka rukom kaba dei. Nangne shakhmat nga kyrpad ïa kaei, nga urge, kyntu ïa ka municipal bad ka sorkar ba haba phi leh ïa kano kano ka kam kaba ïadei bad ngi ha skul, take into confidence ïa ki principal, take into confidence ïa ki nongpynïaid skul. Lym kumta ki principal ruh ki lyngngoh, ngi ruh lyngngoh, namar ki khlem ïaid da ka proper channel. Kata ka dei kawei ka jingktah kaba ka municipal ba ka thung ïa ki nonghikai direct khlem kano kano jingsyllok bad ki principal bad ki bor skul, ka long kaba bakla shibun. Kata ka dei kawei ha ka liang ka jingthoh. Te to sa kawei pat, ba phi ong ki jingktah te, ki jingktah te shisien phi la ktah ïa ki nonghikai, te la ktah ïa ka thylliej kynthei. Phi haba ka por ba ki ai ka long 45 sngi. Ne 45 sngi ka lah ban long more or less kumba ar bnai. Te ha kane ka census kin hap leit training ki nonghikai. Ym dei tang kata, kin hap leit ban rung man la ki thliew ïing, ban wad ki jingtip, ban wad ki jingthoh shaphang iwei iwei ki thliew ïing. Lada jah ki nonghikai na classroom, ki la sngewthuh hi kein kaei ban ktah ïa ki khynnah kiba pli. Ym dei tang kata, ngan ïathuh ïa phi, kane ka DEIT, ka DIET, ka ai ki lynnong, ka ai syllabus shibun bha ngin leh ma ngi. Katba ka kam ba dei ba ki ai bad census. Te lada ki jah ki nonghikai shi bnai ar bnai bad ka leit training sha MTech de, ki tharai ki khynnah kaei ka jingktah ïa pule puthi jong ki khynnah skul ba pli. Ki kmie ki kpa ki phah khnang kin ïoh ki jingnang ki jingstad, kin ïoh ki jingtip hapoh skul. Hynrei ka sorkar pat de kam tip ba ka ïapeiñ ïa ka thoh ka pule, ka jingnang jingstad jong ki khynnah ba pule bad ka thoh census. Te nga sngew ba lada ka sorkar ka ai thoh census, wat lada hadien ba la wai skul kumba ka kwah, ba kin leit ki nonghikai, kin leit census hadien wai skul, kata ruh kam dei, kam long kaba bha. Phi tharai ba ki nonghikai ki dei ki robot? Ynda la hikai na hala baroh shi sngi, man ïa wai skul sa ka leit trei 2, 3 kynta leit nongïing, kata nga sngew ka bym lah long ki nonghikai. Te ka sorkar ka dei ban pyrkhat ïa kane, la kan ïa peit ïa ka thoh ka pule jong ki khynnah ne kan kham concentrate ïa ki nonghikai. Te kaei kaba nga kwah ban ai jingmut ïa ki nonghikai, ïa ki sorkar ka long, sngewbha, sngewbha kumba nga la thoh ha ki kot khubor, ai ïa kine ki khynnah, ai ïa kine ki samla kiba la nang la stad, kiba ngi khot ki educated unemployed youth. Kine ki la nang ki la stad, ym tang ki pass ïa ka graduate, ki pass ïa ka post graduate, ne ki shu shong ïing khlem kam khlem jam. Kan long ka jingmyntoi ïa ka sorkar lada ka shim ïa kine shi bnai ar bnai kam lei lei ba kin pyndonkam ha kaba thoh ïa ka census ha jaka ba kin shim ïa ki nonghikai. Ym tang kata, ka sorkar ka dei ruh ban shim, take into confidence ïa ki rangbah shnong de kein. Hangto ha ka shnong, khamtam ha nongkyndong, ki dang bun kiba nang kiba stad ha man ki shnong. Ïa syllok ïa ki rangbah shnong, ïa syllok ïa ki sordar, ong ïa ki ba ai iwei, na pdeng kitu ki khynnah samla, ki khynnah pule kiba la nang la stad, ba kin long ki nongthoh census, ki enumerator ha katu ka shnong. Da kane ka sorkar ruh kham suk, ka shnong ruh kham suk. Ym dei ban shu ïa pyndonkam ïa ki nonghikai kum ki robot lane kum kita kiban trei lut na dong sha dong. Mut ki nonghikai, ki mut ki bym bun kam, ki don bun ki miss kiba hadien ki la wai skul, hadien ba ki la wai na kaei, na ka kamra klas, kin hap ban leh ki kam kiba bun. Kin hap peit ïa ki khun rit, kin hap set jan, kin hap leh ïa ki kam ïing kam sem. Kam mut ba mar ïa wai skul ba phin shu hap leit beit shata sha ka kam census. Ha ka jingsngew jong nga, nga sngew ba ka sorkar nangne shakhmat, ngi khlem pyrshah ïa kane mo, ngi khlem pyrshah, hynrei ngi sngew ba kaei kaba ka leh sorkar kam long kaba dei. Te ngi kyrpad ïa ka sorkar nangne shakhmat ba sngewbha wat nym pyndonkam ïa ki nonghikai, wad noh kita ki samla kiba la nang la stad, pyndonkam ïa kita, lane ïa syllok bad ki rangbah shnong, ki sordar, ba kin wad da ki briew kiba biang na katu ka shnong ba kin leh ïa kane ka kam census. Kata kan long kaba janai mynta thoh census.